kubor nakaslem jong unongsan Hima. President ka United States of America Donald Trump hakas ni palay Ïaroh ya kari India but ong ba menteri rang ba adu kari Narendra Modi udon ni ki Paralok kiba snowtenat but kiba bha kiba Ïalam ya kari India. Hakatekas ni Trump ula penmi biang ya ka jingkren benjat ben rio jong unong thok kubor san perthai but unong penyat ya ka radio jong ka Amerika. Haka podcast jong Michael Savage haka ba ula kdo ya ka India but ka China but kiwi ki jat ben rio kum kitliu dujok. Unong aiktien na kabenta ka US Embassy ha New Delhi Christopher Ems ulay thu ba unong Ïalam jong ka Republican ula kren bha shapang ka India. Da ka bakhot ya ka kum ka jat bin rio ka bakraw da ka bakhot ya ka kum ka jat bin rio ka bakraw bad da ka bakdo ba uyadon ka jingede ka ba yajan Paralok bad unong Ïalam jong ka kari India ka de kari ka bakraw bad Paralok ba bha jonga udon hakli do laong utram halor ka jing thok Punjab burom jong utram kabayan ujor ya kari India bad kari China kum kitliu dujok unong aiktien jong ka tanat kambari Randhir Jaiswal ulakam nilayo iya ki kaktukat ni ki kubor day hang ni banga i no yaka.